Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka mau kerwat Electricity Consumer Forum kasang jikinong thanglait kibakan top na do kisang bahalang baper ki menteri snong bat kipat ba jong ka thai mau kerwat hennai kaski ka apply tarik hapo ka jingalam uba walam box imyong chairman MECF forward man nongram president KSU Southwest Khasi Hills District da kamensiam ka basngokya klalait bani kendo iki opisar jaga MEECL hamau kerwat man panjing syai halor ka jingkiu palat put jong ka benlait ka balawan ra jing bat pinklumar jing mud ya kipat ba nong thanglat hakani ke jing lait ya kendo nakaliang kinoi lam jong ka MECF kilapan pau ke jing bitar halor ka jing bam khan snap jaki opisar hakaba kemshim ladan ha office wat hadin ba nakaliang kinoi lam ka MECF kiladap ban pentip namar ka jing bam yo banekran baki opisar kibri pet ya kini ka office nakaliang kinong ilam ke MECF kiladawa na ki opisar bigide ban pensai pet ba akal pundu tarik kasngini kong halor ka jingkiu kansan ka belat bat mano ba penya ya kini ka tanat hatu dikibriu na ka MECL nedi ka company palada kimla ban ai ke jing pensai nakaliang ka forum kansa syong perkhat bat chimsendan dakira ke bating persai kini ka office jong ka mau keluar Electricity Consumer Forums ka bodai kadhun jong ki pajba habe ki banong bamlait nong thanglait ni don hani ki nong yalam berkentup lang bertuai ki wei ru ki pajba ki samla ki don ru ki wei ki ang ba snong hani ki don lang na ki snong ki don ru ki penhun sang balang te kajing bod ya kendu ujung im ta kasni kalong halor kajing mi kajing kiu kan san ki belait hakini ki sngi ka belait ka ba ki bubun ki pajba ki lawa submit yang ki kot ki bill ki la na ki rang ba snong ki la thu ba bangi solong kolong bahagi por pemersiwa ke bilai ke bapoi tang arhajar mata ke poi spoja but kiwei ki ba kajing kiu kolong archa laisa haman ki senong tingi solongo ya kane bagi pai ba la chebdi adu kata barsiu ya ke bilai but donru ki ba la klumar jimut la ken siu ni kim num siu nomar ba yo kan sakbut ka bilai ke jongki tena kata ngilabu por banginya kendu ya kini ki SDO bat kiwei ki badai pe chapo kani ka tanam thang boarding herai ka bangi susi kolong mentah bangiwan hang ning dem ya kala banyak kendu ya nuru te ka ai ka bangi ngau longo kolong ba bunsin haba ki paiba ki wan ya kendu ban ut ki jing nam haba de ka jing thanglat hang ni kimio ya ka jibak ka basai kan ba ki wan kiyo tang ki jing klumar ba kim don manunur ba kin kli ba ka bakut bubun ki sukno ba ba ya kan la le ba na silong te la baru ki kam hang ni po fel ba na silong won ki shong hang ni te kabhahi banong ba khangno osnon ne kan office le ba silong kan balai la da ba baro ki kam pardoi war kandu hang ni sia thu ba ni nyimti be bat ki kam baro la penya na silong kata bubun ki juba ba ki yo pai ba bat kabar galong khaba ka don kanu ka jing ba ki pai ba ki wat ut ya ka bil ki kiu jo bil bun sing ki pai ba sha kanu ba tang ya ka metar bujli metar kata ka ba mi ni yo seo jing ya o jitu pai ba bat bujli metar kan nusin ki pai ba ki bujli metar barkababun kajing kano kalek tanah sipai ba nang ni kambut kamju don kano kadon daw tanah sipai ba henrai kabang ilongo kalong balai hakipor bakibil ki don tengkrang ki basaki kibil ba hakipor menbarim kabil barim kapoi arspa mentah kapoi kan arspa kabil barim ka arhajar kapoi sipohojar te lada kalong hakani kadur ni so borong ba ni kwa banio ya kajing pensai bakiju bab ki batikna bagi penhun ya kinong thanglaj baro lada bari ka haba menta lang bakane ni ai ka khubor sa ki officer badon hakane katana ba ki dai ban pensai ya kane la kasini nangko kamot kane ka monde ka ba kabar sami ki dai ban ai ji sai ki pai ba bat ni lada kim ai ji sai ka batikna ka ba sai ki pai ba halo ka ji kenu ji ka ba halo ka bilai ki sinong bro jo ka disek ki kenu ji menta bat nim su su manu ba prinya ya kane katana dai ka ki dai ki nang ni dai ka MEPCL ni day ki company ni susu tau su kena mar kata ngi ko ban yo ki jibab ki basai kadar ni bu ya kasih ka day singin kong kalau dakim la man ai ki sai ni saperkhat ni syam ni hapsim ni kira batnya ba ba na sosnong kunjung bong naglan yu kasang hi ki su Southwest District ki su Makrat Circle harakat lang bat ki nongalam apa kan hunjungi na po joka Makrat Electricity Consumer Forum nilawan mentasi da kajing temu bade kendu ya ki bor badai pai ya ki officer jong gani office hare kalong kai basosi nomor wadara
ngilapan tebru bakum ki pada butkum ki dukhot jing seng balang ba per ni don ni kementa ban wan nam taban pat jing sai habade ba jing kiu jong ka bilai hapo jong ka dong kata jungi rai ka basusi kalong ba adang la poi hani pat misal madan menu ki officer lani ki badai pet habade ka bil hapo jong ka de office rai la don tong jung ki no trai tinagala jungi ni so ba kani ka de insult nam ta jungi bat kumbala ong mene ba hadin bangilalap ba kim semladon bangilawan hani bangilaw up jan siteng sni rai ngilalap ba kim don tingila sim karai balakum numnu ba ki bor office ki bor sarkar ki deban pansai ke sinakong ya ki paiba lem kumta kalong ba ni habane syong bane perkat ke ka banta ka ba ngi deban le inani sekhamat ni soban kantu ki bor sarkar habade ke MPDCL na kani no company ki basim habade ber kani ka banta habade ber ka jithang boarding po jo district na ya po jo dong kathain ni kantu ki ba kim dei ban tours paiba tang ban lek ot ya ki connection like ki jong ki lada kim la ban seu por biang harai ki ka kamram go jukiru kalong ba ki de ban mi sakmat ban pensai ka jing ka bagi paiba ya ka jing pomsai jing paiba harai lada kalong kani garu kom kalong ba kani ke insol om tang ngi bawan hani harai kadi insol i paiba no thanglai jong ka dong ka thain ka district ki berkawai bat kum kani ni soban ong ni pha ku bor ka ba ni pha ji prem ka bajur bar ka ju ku poru ni sngow ba kani ka insult ka jing nyobeng ka jing ya ki paiba ko dong ka thai ni berkawai ban na ta ka daw ko ong mene ba ngim ban se ba ban bu ka deadline las ngina kong ba ki bor office ki de pensai ki paiba bat om tang kata om dei ba kita pensai paiba bawan na kani office hari ki pensai ru lam ba ki lat patai kubor kanang paiba ko dong ka thai ki so thu manu ba dei try ya ka boarding po so selesai kata ka de banakong kabar kalong ka ka daw ka penlong ka jing kiu jong ka bilai ni so mene ba kidon ki yeng ki bate metar re basusi kalong ba hakime ki jaka sale ta ka sport billing lani ki sale jerit ki metar man ki yeng rai sani pa la shkhan antat unu bejam daw yu to ai he yu ba bhabok ni la banong yu ta ka khambiang te ka bakum ni ka ni so ban ong ba ka dei ka ba ni haban panram bagi soban ong baki officer ki de sim kli ki bor sarkar ki de sim kli namar lada kalong kumni kalong ba ni bansi ban hap sim ki sinjam patenge hoy te ji sang ngin kwa ban sim ki bakum kita hare lada kani ka jing lebeng ka jing nyobeng ka jing insult lani ka jibom tre ban persai pa ba kanang ya teng kalong ba hadin ke sin kong ngin hap ban sim karai ban ka benta ka bangi de ban le Asnong jong ka hima mahram ngayeng hang ne ta jing so khia hai ke dei bat ka jing kiu sindat jong ki bilai jong ki paiba nong song snong ku menteri snong jong ka snong rang thom mentaka sniru ngawan hang ne rengkat bat kini ki perlok na ki seng ba fer ban wan hakaju ko nong rim bang yeng ban wan hang ne namar bang so khia ya kan ka jing kiu jong ka bilai ka long palat ku mala tren do wino yalam jong i hang ne ko ka long palat ya ka ar lai hadu sausya tena kaleng jong aru na pau ka jing so khia bat kalong sisa kajing lengo yang i kum kinong ilam snong habangi tren sephanggane namar habangi wan hangni namata di paiba ban wat jing sai ban keli dan rai ngi sem layo ya ta kajibab ka pati kena ba manu balale ya kani hoi kum bala kedeu ba kaji keno hi kalong bet nang tai na ka head office na Shillong te nakaleng jungi hi nakaleng jungi kum ka snong rang thong an swi thu epi bawar lada haga bakum kani ka poru namar ka jingkiu ndat do kani belai ngim semla la shu ya ka ban su ngap kumne ring haban ya syong ha ka dorbar wala dangi haban bot kita ki protokol sio nga sarkar ha bakum kani ka por ren rai ka rai ka bami nang tu kalong bangin haban bu ya ka jing tho hang ne office ban kin pensai ya kani ka jingkiu ka belai ka wei na ka jing ong jongki kalong bangin haban te na meta ni layakut bangin te yo meta rai kat kum ka jing yo jing tip jungi han kren in general ya ka district ibor away wat hagi snong gi balate meta ru ka riding kamlong ka batikna kata ka di ka khubor ka ngayo na keleng te mentang ngayeng hang ne balengba ka ni ka lat pathai khubor ngai ba ka sorka lani ka ni ka tnat ba pek ya ka boarding kani ban pensai paiba mat jungi manu balong try ya ka ni ka power menta ya ka ni ka boarding menta dan ki bakal along try kata ka Meghalaya Energy Efficiency Limited
don ki boong maka peniat kata ka yugo don boong kadang day kata fit ko tingi la sa ha ka umdum kuno ban pensai ki pa nong snong ro ka long sha ka ka ba yagi ka subject jong ka jing thang lai hi ka long ye ka wei pu ka long yeng kumbang itep bangin la shu bang im kham ka lai ha ka ni ka juk ka ba menta tena ta ka nau ni kwa ba ya ka ni ka office bakin pensai kedar nagam ta jong i khnang bala dangin te ningin te ru betaru kan long ka jing shai nagam ta ki pa ba jong ka dong ka than hi baro ko we ti sa sisen ni pan pau jing sukhya nam ta kan ni bat ni kermen ba kumal ai deadline da kan ni ka committee ka bon yalam menta ka sngi ngangek bangin sayo ri shai ha kan ni ka monde mo kumbang ilaya kwa hi da mangi bat ki pa ba nong susnong hi jong ka dong ka than hi baro ko we te tang kita na